maki te kila biang te. Pi, maki te kila shong aka shuki, kila shong aka kali remdor. Kimna sengau shu, Henry mangiu buduk, mangiu pai ba apa? Ngio re ban shong ya kali remdor ngong ipi. Nukul shop ngai kubli ipi iwe pa iwe hakan ka por ka ba mataling ba jong ka channel ka jonga. Nagaliang jonga ngai kubli ai kong bindas im ibi chong basa aga shnong maulong. Kabahap apo jong ka area nong tulu jong ila ni. Bat kabahap ru apo jong ka constituency nong po. Hakaba nengkong neng shop ngisnguk men sikadaye habadon kum ine longkmi iba khendu yala ka jingim iba kloy ya kaban ino naying nasem yala kiba ik kiba thon i jongi banmi chakmat nabanta ka kamyap ka kamim nabanta ka bhalang ka salang nabanta ka imlang ka salang nabanta kari bat ka jaj benreu ka jongi te nagaliang ka jonga kong aikit bok kiriang nyapi ngangis kem bat de da kajinyalam ka jong ublay try kan rat baun kudup ba yapi baun ayapi kamet ka basat ka baklan deleng ba ka jing pilat kerpang ka jong ublay ha ka jingim ka jong pi ba pidon kum gane ka mensim ka ban yada lane ka ban yarap na banta jongi ki babun ki balang nagaliang ka jonga nga kentu kan pam ya baro ki briu ki basyong ki basa khamtam ki basyong ki basa hagane ka nong tulu matan area chong ilani ki bapunon kam ya une usurok bat ki basyabar jongkaru nga ai ka masej yapi kane gade ka dauba ka dausan na banta ka jaibin riu ritpat ka jongi bat gi iba kane ka sorkar na kapor sa kapor kala nyobeng kala ino beng yangi bat kano ka isu ngihap banyaki ngihap banyaksat yala ka renyeng kaman renyeng ka jongi kata gade ka jingsisha dengi iba ka jingle jong ka sorkar hagini gisngi ki bamenta na kapor sa kapor kapen bitar bat kapen ingkong ka ya ka donut bat ka mensim ka jongi bat baleng ong kumta na kapor sa kapor hapo rensan social media bat hapo girensan yalap ilison ka jongpi P1 ya kaban kular yang iki paiba na kapor sa kapor lengba jong une usurok dakat nosin pinjob lengba jong une usurok umden dusnapurut jongi lakat nosin pila job election na benta na kaba pikular lengba jong une usurok jongi kibabun ki paiba jong gane ka dong nongpo jongi lani kano sin pilawan ban permit yangi ngan ai usurok ngan sina usurok penjawab yanga ngan ai ki skim ki baper kita ki jingkular ki jongpi ki kut tang asun kimpa sa kendeu kimpa sa beneng ki kut tang ka hau kene galong kaba pisat penbit yangi ngakapor sa kapor ngong yapi sakat nangut pikwa ban bam ki mensembriu sakat nangut pikwa ya ban pen kelumar yangi ki babun ki balang ngiba kanega surok umden dus napur rut man kapor ki babun ki yat lengba jo kanega surok ngi yang tu kajinge jong ki driver lokal taksi ki thet yaka kali ka juki bakin kamai namenta ka ying ka sem namenta ka duk ka toy ka jongki kithit menta ka kali sibnairo empat poi lalap persor toyar lalap kerak ka kali ka jongki pi kata ka ka jinge ngi ba ka jinge na ka por ngi phai bat ki nongpang bapli kinong pang ngong ipi kinong pang kham tam le ki bapang armet mo ki jimpang sukun katnosin kila lenga kila pisa kila don na temir jong jingyap lengba jong ne ka surok henry kine ki emle kine kane ka sorkar ka bamenta na ka por ka penbena ya kata ka sension jong ne surok
Den dus na perut kata krur, kata lakrur, kata spakrur pila kular. Yau neu surok jongi kadeking kabai kong in mino syakmat. Kadai namarba ki jingkular ki jongpi nakapor sakapor kapendung ya kamansim jong ikong in ikong bindas im ibadon ngisya kata kamansim ka jingkit kli namenta jonga bat jongpi. Imam sengau yade syu ya gitu jingwan penbit ke jongpi namar kata kadau imi naying ban ino ya laki kun ki kti ban ino ya laki bait ki baton klaim sria ban mi syakmat ban ai ka banai Laisya dengan kim nom kenshu namata kata long riang mariang gajongi te hato pisngau gumna pi kini kijing penbit kijong pi na kapor kapen dom kapen garom yangi kinong tebut yangi ki baai ya pi kene kakam emle MDC ngongi pi kenau pi dei tang ki sakri ki jongi balai piwan man penbit yangi ki sakri piwan tre ha kalengkha ka jengi piwan tre ha kalengkha jengi penban pitu na kapo jong kalengkha ka jengi kata kadai ka jingsisha kumno pimle ran na kapor piwan ban kular yau na surok jongi nang ne syakamat kine ki bawan kular ngong yebi la de ban pendram keput no ya kine kum kine ki jajbriu ki bom tip namta ka khya ka shon jongi upai ba maki de kila biang te pi maki de kila shonga ka shuki kila shonga ka kali remdor kimna sengau shu henry mangiu buduk mangiu upai ba apa ngio re ban shong ya ka kali remdor ngong ipi ngio ban shong lengba ki kali ki kali lokal taksi ngio ban shong wat ki truk wat ki perwil ngio ban shong wat ki mandraro balai kene piwan ban nyauben yangi kam tamlei mangi ki briu ki basa syakitan nong gendong mangi ki briu ki basa syakitan kaput ngi jenjar ngi ut ngi ngan na kapor omdon no bosngap balai kene kawan manja na kapor spor kene ka jing yuroj kene ka jing nyauben kene ka jing penbit ngongi pi kumba pi bet kumda pin ot ongga ketin ke jongblay kenmau bahaya kata ka ya kata ka nongrim ka banganga keren ha ka por ka bamenta namar kata ka daw ngai kublay kit bok kriang ini ikong bain yo ka met ka basyat ka baklan lada shubo menta lada jayai ya ini ikong manawan bakli ya gane lada kan jayai ini ikong kenmau ka rikasi jingi kan pluk nganong yepi kan pluk bet kan pluk namar kata kadau kalau dai ka por ki pai ba nyaban mi syakmat kalau dai ka por ki pai ba bang ya ban le persya wat bau emle jengiru uneu emle jengiru u ba merl bol stem u kular na ka por syakapor yang ki pai ba kanau lai hato unero umdan kti ban penbit pinang tang ya ka ban penbit ngong ya pi pinang tang ya ka ban penbit pim poi re hai nang ne syakmat menta sikata pila tu ya ka hok ka jengi nang ne syakmat pat dai samangi ban tu pat na pi kenapa ya kata kumba pi bet kumta pinot kenapa ya kata kaktin ka jongblay kam ju lamler kaktin ka jongblay kam ju kenkai ngong ya pi kumba pi bet kumta pinot ngai kublay ini ikong donbok benyo kemet kebasyat kebakalan donbok to ai ba kat baga sarkar kampat sengap nangis kem ba ikong inang yang halakan nangrim nagaliang jongi ki babun ki balang ya ai mensim ya pi ikong ni wan ya pi ban ai mensim ban kersan kakti kemon kakti kediang hadu bangin job hadu bangin yo ket yau so jong ka jing job kata kadai ka jing shisha de nagaliang ka jonga ngamdo na ye ya kaban kren ban onga ka por ka bamenta di tanggine ki kentin ki jonga ha ka por ka bamenta ka masai kerpang ka jonga kalong ba tong ini mi renti
namanta ka kam ka baba tong ya mi renti namanta ka kam namanta ka kam ka dauba ka dausan jongane ka dong ka than nong telu jongane ka dong ka than riboy jong i dani te tanggine ki kenten ki jonga hakan ka por ka bamanta tong ini amu renti dalaga donut baro da ka bangili krisyan ya ikong bindas im iba syong iba sa ha ka snong maulong iba don kata ka mensim banlen lade kum iru kentei te tanggine ki ketin ki jonga khoble shibun